ka lintiya chagi election jino mikmat chagi yeng darbar thawan ka jala meklaya ka banlong usnam arjara fulai ka milliam constituency kan sakhi ka jingwan phai ban aireng byang uba penshai manik siem uba la mikmat yegani constituency la listening kanthi katana du usnam ka khandai spa khandai fulai hadu warajar phra wa penshai omtang bo deu MLA henrei ula pedru igtna trikam ba fer sargar jala kumu menteri hagite ki por bad nalor kata ula barru kum MDC la laisien kata arsen namlem constituency usnam kha khandai spa phra phandai hadu usnam kha khandai spa khandai phandai bad na light kro constituency house nam kha khandai spa khandai phandai hadu usnam arjar saw ba penshai election MLA arjar fly uni khun persai ba Roni V Lungdo MLA bar menteri sarkar barim ubadai mentau MDC ko Congress na milliam kumjoru persai uba Hamlet Sandoling MLA bar menteri sarkar jalla bamenta uba Mitchell Wankar MDC ke UDP bat ki wei pat ki bala ban penma kerteng khamadian na kaliang jong ahi ngalong blakon kre hiban ya le ini election kaman solong ho arajar arkulai ti na kaliang jong ahi ngalong kre bangan wan biang nang ni na po million constituency ko wala pen Hepson constituency ko bangala Treborba constituency ko wala ai ki jingkasyan ko pura mat constituency ru ko bangala Duriap man pelong ka kum bakalong menta pi na kaliang jonga hi hadu menta hi ngadang don hi ka option ko long bangan yele ko mu independent man ngan ru menchua hi nga job ko mu independent candidate ti nak kata kadau mentang ka tiru abang independent mat gubriu jong pai ba ke umde jong no political party gubriu jong pai ba menjit hidup pai ba mo ti katai de ga ti thang ga jonga agni election ni halor ko chingwan phai byang shakam lim constituency ba halor ko chingi i jung ui gani constituency hai khatsan stem ulong bo unnam la banong yai hindrai ki pajba ki bala ban ai ka result la ka bha ni kasniu pi agni ki khatsan stem ki bala dep tinga num la hi ban ong mo ki data ki nong ki pajba hi jong ni constituency ki bala ban ai ya ka result ke la ka lai ka bha ni ka basniu ndrei ka jingwan phai ka jonga pat chicken di constituency kalau ba ngakwa wat ngatrang ba million constituency ka develop kat kum ka 21st century ke kanum dei ban long ka ju ka million constituency ki por ba munchwa bat ki por ba munta bat khamtam ka de ban long ka constituency ka ban jingkermen na kamta kalawei jong ki khon siu ki khon miao jong ni constituency hi ban hoi ba jong state hi ban hoi kenang makin suthuk ke banyak kala kalenti ke ba kinum long sa dum ke kinum long las mo kinum ja lenti ndrei kinyo e kijingkermen ke bakraw na kamata ki babun kiliang ha ka puli gadang le ha ka yokam yo jam ha ka kamai kaji ba ki tabaro ti gadai ban ya ke ket kum ka juk ka bansa wan halor ka ching sharam no ausnam arjar phra ulong ba ka tu ka por ki pajba kim pdyang ki rai jungu bani khon nek NSP ba lesi ki pajba ki ngop ha ki ching yalam bakla ching ki weipat ba ka de ki party karo ulong ba ka wei ka daw ka de ka por ba congress ka bread bon ba ka pisa kat ba mau pat dei ubri bo thet bot da ka pisa ka daw ko ba jinchisha ka jing thrang ka jonga to ka por ka long bait ba hadir bangla long independent candidate la khatsan snem ti kalau persiang hiban warra ke green pasture ya warra ke green pasture tinga perkhat ang la gumno i nyele no na party ke NCP ke ko por NCP to ko por ko baga ti ong MPP minta kampat suthi ko megalaya kadon betang spo Garo Hills apo ka jingelam yung porno ti nga ngala sim kabu ya kata ke ba la gumno i nyele no ko party ada kawan ka borne da kalong hanu ko bentaru nganyo ban kham tre kham bhak na ka benta ka constituency na mata kari ke ja benre tendre ka to por pat ki pai ba jo ka bele constituency kim pdiang lese ka de ka wise decision jo ki ka jing start jo ki ba kim pdiang de ba ki ang ka de ka party daro te hanga te ngam yu i le si maki pat ki yu i mo ki ang ba to ko por nada job pensyai jing mentoy bar khot sara lu Garo Hills yaki ke paro kala ke jing
kata ka sulong tang ka propaganda bagi ai ki pat ki pai ba da ki babun te ki ngop ha kita te ki ngop ha kata te ndrai ka ba ni ipat ba manjin te ki legit yang tu ka por na ka parti RCP te la le uai ni ki no ngelam yo ka state ki te rei ngai ku ble ki nomor ba ka dei ki bi pai ba jeng me ko so ti ki ba start ki bi i jengai ya si kim kwa inga mengandon ni mengandon dengan ka parti ti nak ta ka da kim sima ai ngai ka jing jok but aku juga por at that time belum ke kongres ka throw a lots of money mungkin kata te dengan te yang election ngam juplut bisa senior ngam juplut ti hardly dengan lut ru 45-50,000 nomor bagi pai ba jong lim constituency yang kimri babi bisa ki jit inga de jingit dengar ko trai ki de jingit tendrai yang tu por pat long ke sutu hi nalor bagi ong bag parti HSPDP speak de parti garo te nakta ki don ki forces ki papendon kam mo ki bor pisa ki bor tengka to por kongres ni nakta kada masa sa remno daga cingsya elam bakla yo ki Ulang bula tray bagi pajba kamilium konsensi la saus na menta hadian ba khunjung ko kong telinia s thank you MDC la arsin na milium ba lampang barim ga yeng darbar thawan khasil autonomous district council kamshim la chapshu election MDC house na marcha khandai ula kan thoru halar ga jingthet bot daga pisa ba kantui ki pajba ba ya ka pisa thet bot deiban thap apla ama ga jingmot chimparkhat I have done groundwork for nearly 4 years. No, I have groundwork. Kumdu mentala South na bi. Hadin bi telinia imsim la job ya ka MDC. Ti hadin bi telinia imsim la job su ka MDC. Yang adu le ga groundwork mangaya keleng-keleng. Ada organize tu beri keleng-keleng. But kababun ki balang hiki kwa banga deman wan biang si ni ngamiliam constituency. Tiga jingji jong ki pai ba pat kumo ong ai phi pisa ngam don menyathe giwe mo man pa kam de hiru man le kum ta mo man pa kum ta tiga so hi ki beri ho ka pisa kum de ga basliu ga de ga ba asna khna ga pisa ru na ga ban suk ha ga di ga thiet ka kamai ka ji tang ba ka long ong ba ha ba phiyo e ka pisa ka bom de ka pisa observe pu jong phi ka pisa election bor tap e ka pisa what do you have in mind in your mind tap of bala ke tap akapla la tap in mind pio pisa tu candidate wele license south nem chua pi ben pio nga bom le re la tap in mind pinong pada ni bo plikan rat ni bo bha lawan ai nga arhajar lawan ai nga la hajar tu ka arhajar la hajar kan numwan ra e kono no ke jing mentoy ya ki pai ba kam tam e ke ni la pi perkhat ya ka lawei jong ki khon ki kiti la pi perkhat e di simet te hoy kala yo thi itu Nila pi perkhat pa igi khon ki gamut ba tu ba ai pisa ba lo do chok la sa hite undale assembly rule kamai pisa de man kamai no ke bo ka bo la the ngi pat gi bam the la ngi job pa de ru ngi tip gi bri ki jit ga jing e the confidence ti la ngi job ru ngin dale assembly ru ngin kendang ya ki jing e ki ba ka ja bri we kendu ngin explore ka possibility ka ba ki ka future generation ka don kam khnang bang in numlong ki mraw la ka jong kari namar ko makolong benta te ngilalong at dead end la pi ong ka mai ka ji ya ka yo kam yo jam la pi ong ya ka kot ka liang ka wede ka kot ka kya facilities ngilalong at dead end tang bah ka jing im jongi ki bro kam judan ka end there is a possibility and reality ke te kata ka possibility and reality ka de long distance nang ba how dare you have ba finya ina ta possibility do ka reality kai namar la fi ong ba ka life is end jing im ka la kut dei tang onda da film breed chu mai da film breed chu da ka la kut le kan ba fidang breed that is no end there is a possibility and a possibility but ka reality kai te ka shong phi kai kumno finya nang de ka possibility and ban poise te ka reality it's very long distance. So you have to have a guts. Mania chata. Mantik ia ki pai ba into confidence ke.
Uni unong tawaan berem bula kuntoru halor ke cingpen long lang kenya ke cai benriu daki bon kiru sain perthai ki bala ong ba ke cai benriu ka don menta hatmi riat bala ong ba ke cai benriu kalau don hatrai riat henry kampat ngam bat haban sei ka ba ka syong ha ki pai ba kenang ba kiru lada pijok la sayang kin don ka ta ke su ye menta ting teng ki don ki hakum ke ni ki por election dulu yam je benriu ki sik penlong lang kenya ke je benriu ki ong a ke je benriu ka don hatmi ka riat ke je benriu ka don ke je benriu nimbe ban kren ni ke je benriu pi ai bu pai ba un kren un ya ro ya pi inda pila ada election kin da pila tre kin ong kan au tai teu dei udai shisha tau ba e ke jai benriu dei pai ki por ba da ki babon ki politician ki ong ke jai benriu ro timir riat ke jai benriu timir riat hadu bentar kin ong ba ke jai benriu ro timir riat khatsan ar posna mensua la ke jai benriu khasi jingi ke don hatimir riat te bu kanum hap shu satrai riat kamu ke jai benriu ko syok timir riat dengan ong pi ke jai benriu jingi ke don hatrai riat ka don hang the hatrai tang ba ka sulong ba empat ngam ke kalau empat ngam ni non kaman saya ka ngimde mendu jengkermen ke Shanghai ke pai ba pat bagi dia menang bat sei ya kita ki rang kini men kini assembly nomor la da fi kini assembly le ni ha parliament le ni hang noru kapen sngowi ke scoring sarkar ke andre la da fi lek pat apo assembly lek parliament filong u si saw khumut jongono ka party te la da ka ong kata ka party ke bali la da ka kade ke bayong te hapong ke bali la da kade ke bayong te ka party ko ngam kade ke bali hapong o kade ke bali te kata te kamut ke efo jo kampus ni sino halor ke jing syaram na art league election MLA ki buloi khon na usnam arja khalai na moplang ba kumjuro usnam arja khapra ulong ba khon jung u de ka por ga de ga MDC bala da pha e khon na moplang kan don chinge bha na mta chungka kumta la pha ele eka nam liam pi shuau ar hajar khat lai jin chai ga malim constituency ngam shim lai shuau ar hajar khat lai ka de ga malim constituency kalong kamut kata ka maureng hadu marbanya kum senya do sado ka hap po malim so to te hap po malim te hau ar hajar khat lai pat kete ka sado marbanyang hadu maureng ka hap no sha mo plang ti kalau dong kicik ke bakrau kan kini na seni ro ki ong da ba chai fin chupret no ingi fin chui no konsuet khat san snem fila ya train nam ta jongi nang ta khat san snem ru fila tre kum MDC kum MLA ti ko ba lai ko snem fila serve yangi ti fin e no ingi long himo ti hadian manga perkhat hi ngo te ngade buri bodon ke jisngo ti jisus ai te ngam le long kat balong nga sos dai ke nyiki nga okay la ranga phano ilinia pat chmo phlang ru bopli dang dei thamai te ka e ba kham tam ke kun thei thamo te ka long ka e ba ke nyi te ila long tat MDC te nga okay khele ele no pina lem nga le ele no nga na mo phlang ke te ha tu election mo phlang ba te ki pai ba ke le jit ba ke kham tam e na mau reng do sa do ke le jit ba bahap support melim constituency kila ai ka full support dia nga ti sati ki than sati ru ki don ki balong ki bri ki ba su thu kum ka ling yong kum ka mau sadang nang ta ka krpai ki tu ki ai ba ka jing kristian ko khan ba nomor ba ki yo I ba ka don ka ta confidence ke taman re let's say there are ki don ki pat ki forces ki ba ngamla ban takal na man ngong ni pite ngadi ubru ubam ju sam bisa te ka iken man takal di forces ke bana sabar ni nomor ba kumu ngong ipi minta em ke bana bar re ngimla ban le ngi ngila ban le ta ke bana po ke ke bana bar is not your choice de la ki bru ki bi pisa it's not your choice la da pi pa de pim ai pisa that is your choice ke thì kata kade kalong phila ban job kata kade ka inner management ke thì là fi klan ke inner management no the outside forces phimla man le ke inside forces te kade under control ya control mo phi thì ndai la da phi ram pat ba phim ai pisa ru kamli le namar kadak hau ma kala sa ba utu ba panchayat te de ubru bam ju pemli ni ka pisa so election de bo pemli ni ka kam da ka kam ka crowd unda kala dep election ke
anda ka sarkar ka labha nang ta ki pai ba ka to kan ka bha jong king sa sam ka bade shaki ai bi shaki kata ke then rei la da people not de menta te ka naturally de kata ka dengan human mentality you have to get it back till if you get it back te ka pinum la shu trai pai ba ka ba pai ba te kata ke de ke ai bro halor ke jingkali bahato ki pajba kin yo i ke jingtre lang shikhon shikpa ban pentikna bo ba pensyai manik sim un job bi election MLA usnam arjar fly uba pensyai ulong ba klempem nomor la da kamdan ke jingtre lang kan e bha na gunta ban poi shikathong oh kata te very much la kamtan ke jingtre lang shikhon shikpa te kan mentoi ka bhamana ele ke te la kwa kunu ka por mo meta bim don yeng la le chau school man rei man la da kwa man yo man yekran lang wadi ka bha hi ten re kam mi ha mi ke war tin uble ru ong ba ka yeng ka ba pa ya prate anum poi sunu sunu re ngatip shai hi long ba mai hiru la rai be im kwa isu ban yashim menta ka ni election ko menta in island no yang ke long in krishan in tre borba nomor ba isu thu hiru ba kat chabale bagi pai ba hi hidang kwa enga mangan simti bang ini ke kam te let's say I have ngala start mo kumo ngi ngala sedang hai jing sedang iba biang ba dengan sepenkut ru the very best ke kenang ba ladang penkut pa ka very best ru ladang ngamlong no hikmat shu ani ladang dar shu khabar thai ru they miss me so much ke because I have ngala job iki de jing e not with money ke habai kran shipang ga jinglong yar jingmot jing perkhat ban jet ignong mikmat shaka yeng da war thawan ula ong ba ki paiba kidong kam ban klan ga bor ban jet wa amdai ban sha elam bakla brio ke de ban long yar ba ka bai jet no mikmat go ong fi te ke jing shampang bleu ai how brio ka choice what is right and what is wrong fi kamjudan kamjudan ga basniu kamjudan ga babha baro kare ga balong ka ri ga babha lut tabade mangi gibre gi ba pen snir ba pen bha ke hi te kalong thik ke ni la da phiania chapang ka kam ka bai dei bat ka psa ko mo phi ong mo phi te kalong thik ko mo phiania ba ka kho ke la da phiania ba ka kho ye ka sngi ka ong am ka dei ka mit phi ka ben sngi de phi ong ka dei ka sngi ka kho ye ka mit kan ong ka dei ka sngi ta me he ka dei ka mit phi phi ong am ka dei ka mit phi te gibre ki de bandon ka ta ka bakong sa le gili bandon ka tu ka bakong ti ka ta ka bor penya ha gi mu perkhat kinum dei ban long kim rao ha kini ki outside situation ke ti wala ai ke start ke ke phang te menta ba phile chayo phi rai hi man thiet don ba ong hi thiet ka dos ni don ba ong ri ra po hin to phi thiet phi pe ga ne ba best oni ga ne ba ba hi ga thum ko man ti nak ta ka daw ki bri ha ba ki jen mo khmat gi ban pe ba kam tam ko boy phi na man ting da phili thi jing wen da miet em phin pe jing di dukan ba he ni da ki nang man pen me ki light skin bu em ka bas niur phi ga ba da phila po se yeng da phila pe phi ko ne ka bomlong he kata ka daw philong ka choice ka long very important ba phi di man don kata ka inner management na labi ke uble ai khana ka jik samphang te hi menta phila le nang ni na yeng phila mi phi ang ni jit u tai na la point dai phi yo officer sanajar yang rengan jit na ini te kamut ka to ka jing samphang ju phi kam khlai ka to inner management ju phi kam khlai hi te na kata kada ba ngi ra pa kam khlai ka to te kamut ka punjat ke kalong thik gi khulung gi khna ki samna ru la pim khlai ka kata ka bor par khat hala de ka bor jing samphang kamut ma teng mata phi la mi na yeng phi ong na le school ba mo me ngal poi class swa poi class pem poi par lo ya me le no yang aban nga sin stai hi te bagi ong yali no ban nga sin stai ma yeli di no ya ele khalai no ele no kani ka to film khlai nyam ki ka management ka inner management jo phi ka jing samphang jo phi khlai phi poi la phi khlai ka jing samphang jo phi da phi ok le te ka to ka long mo phi thok yi me pa ke phi te na kata kada ki priyo ki di panon kam me ka jing samphang mo kong san ba ke ni ka jing samphang mo kong san ba ka jing samphang each and every individual ka ne bilai i te ka jing nge ke por mo men chwa em ka e ka baja man ta ngin satip adin chitayo menta ka ai ka pa jam menta within 10 minutes within 1 hour la mi social media kibire gula tip tap u brio to pang la mi ni tap ni brio de si so tai la mi si so ni kam na tip ka daw ka no hi
Jadi kita pun masuk belum tapi. Dari mentang lebih suk deh, ban decide, ban jit iki pai ba, ban jit iki no jalan masuk ba. Film kan banda, hoi pihak belum careful ba, kita fake news tu. Kita video di fake news mu, tentang kipen keren ya pi, tentang keren ya kam keren ya tu kipen keren maki. Katur kalau mau jelas tang ban mereka sulang ba, video ban long video ba, pejengai ba video ban ke vision ke. A vision, a nation without a vision perish. Yang nak kata daw siya kumno bansar ngene kijing jabo. Fi ngisi kan mau ni ko tin ko siya ba. De upai ba hikai uban tenru siya kendong. Fi ji au mata ka jabo amadan. Where the room does not reach, the dust does not vanish itself. Fi si ko bo sunsar kot bansar utu unyun unum ko siapan. Reach to room bansar. So that the dust itself will vanish. The dust will not vanish, it will accumulate. Jadi kena jing seni ru lada ki pai ba hi kim reach hadu atu kim dong ngamut dos umsa ti kalawai ke mama ha ti re ke bating long balasai la ngilek yang ke pertai injau man ni i ba ka jai beriu jongi kala asya deno baki kun siu ki kun miao ki jonga jong pi ki long di mender hala ka jong kari ko malong hatri pura kata ka de danger ko malong asam 40% 40 seats la decide ki wei pat ki jai beriu pi decide ki wei pat ki jai beriu di kumjo ru la pi mei pa mo la manu ngiyak ne pertai da ngimla ban penyo sina yeng sina kali that's a different thing re la ngi jau umat ban yo i ba ka kun siu kun miao jongi ushimti ye gani ka state ki jongi ka sinong ki jongi ka ba unsulang tong umrao kata ka pang lut ka ngimla ban ri pa pa na ta ka da ho ngile gunu kan ngide ban le do it now because if you die tomorrow you will not come back from the same road do it now what is the best mentala da ngale gunu ngale hang ni mentala da ngale hang tai yap no mano phimla te banwan biang phimla banwan biang you should be thankful to God you gunu ni tray kan nimdei ban tray hard you should walk happily joyfully you work hard if you work hard ka pher if you study hard you could study hard tang nomor bu if you study hard you study to kre ngana lawan ma pula kre dai ong khon kisi puli de jing tanat de jing kemen si study happily ka pher ba walk happily ka pher ba kon ra gi mun ta phim don kam de ban gai phim don kam ban long alert tu la walk happily la study happily ta ke uba pensyai ulakran ru alo ke jingma ka ba ab ke chaj ben riu nomor kat kum ke chikhen jing dia lani ke statistics ka pen i udak ke jingma ba lesi ki pateng banwan ki la ban long mender alo ke jonggari ba ke chaj ben riu ulang badon kami ginong thau an om ginong thau pisa bat benrap ban hap tip kumno ban hikai de kam ga wei hi ga ngong su ong ba ga wei hi ka ba nga i ke jingma ba ki pai ba ka ni ga de wei dong pai ba ya ka statistic jong me ga Pinya i ke jingma yo jai ban riu ngang don sibun statistic man pe ke ba population ke jongi in terms of language in terms of religion we will finish in no time la dengin kendet man riu jala da pipai ke jingdon ke jai ban riu hang ni ru kai sunday se sau ba je yang ke plus bajar de ke jaka ka ba ki pri jai ban riu ni lai pu jai illegal ki tu ke ba long legal ru ke lai don lang tai Kitray, kasi sa stubray ti kisong kilay mi ilut, kinsay iya, okay. Kinsay iya hang to, iya kadur, kabasisya dyan kasi mga rin. Ngimla man ang kamalim ka im, leyo, kajayaw ka im, leyo, kamakurwat ka im, leyo, kamayrang ka im, leyo. Rila na pangaway na kaway ka kati, na kamet ko rin. Baro, the whole body ache, kapangkay. Tingin di man pang-climb din. Kini kemet baru kau bagi dia klaim. Bagi klaim gini menang alat. Ti kum kini generation kau mentaru gini ben peni kan uksa kau bah. Kenang bagi kini kau din kini mengop kai. Ti la ngim peni kan uksa kau bah kum kikmi kikpa kikmen kipara ngingop ak jet election kapisa. Tu niru naturally. Ubanda din khun jonga jong firu. Unong kai wah pa di bisa ke. Ti nak kata kada. La da pipi ong Iki kun ti pet na mele iyo le han na don ba khot eme na don ba ai pisa na don ba ai jing ba mo du shim pi ongam na ma vale yo ki pin bi yo ki kidnap eme te kan yo ike
election ru ki ai pisa ki penbi kalau ko jo mo pisnang i kon lo le pya ben sutu i kata nomor kidon ke motif hi hai pe ai ban jit se lam free and fair se jit gibri do ki jingi kata ka di ko san ne telar fi remru I we don't mind fi unless film mind ka teng jo fi ka nam ko burom ka sa bo tu bom ju ai pisa mele remru rem nan burom jabru i jab dan burom and ngi trai for the best and the better mdai tan namata ka constituency ke jai ben rewa ko wi lang ya sai tan namata constituency ke jai ben rewa ya pan to yu ko wi fi ka assembly ke ke don kam ba ngi don kam mengin yo ikinok thau an ne mdai kinok thau pisa ka don lupa mdai don kam ngin manchna ke ya ka an bahkan channelize ya ka pisa bahkan channelize ya ke employment problem kan channelize everything ke ngi don kam ya ka an ke ya la ngim yo ki no thau an ki klai ri jmi ke no poi no ya te pe ko molong ha yu gi ri ke pe ke election yu ki ma ki le ki ngalang tu ki bre ba don no pa fi su ke tu ki bre ki pe yang na ki ngalang ta ki bot bre bre ki pe ki pe yu ni kuren mre ki pe ari ni wan ra kan trok kanu kali kamre ki pe ta ki pe kum no ni kuren ki pe chu no ri ma ta ke nomor man keren ka su to preach is very easy, but to practice is very difficult. So we should know both to preach and to practice. Ingat I have done my best for constituency. Dar hiong shi spa ba ong nado lumoba hado melim lum nado lumoba hado moreng nado kili umdan manut hi man ong ru pa puchal kamle ye. Ki surok ki community hall madan football. Kataro ang to kapor ki scheme emili berit umlong muntah. Umdan central scheme kebalong muntah. I tried my best, but balai ngala nomor balai God give me wisdom. Boleh ah ngai kijing start ngasalah kan. Ada mde kijing start boleh ya. Mande ngala pulut bisa ngala perkat kata le yun tray ni pada. Dia mengam pulut bisa sini yaru. Tray kijing I work happily and joyfully kan. Ngasalah man pelong ini ngam liam constituency man pelai kali lut kijak paro kibam pelai kali. Kibam dan madan ngai madan kibam dan community hall persiang man ra ki ke bro khoi ngani thui phi ki PS system jonga shlong hi bro hoi em ngani thui phi bas dang ade no melim ha tu ko por ka dan tang di IPR deh po melim constituency lomo ba nong kse sawan gitu na nang taxi buat ki ke phi and touch bearer ke kse buat ki sa sedang gini kijing ai ki re menta pat kanu ki ngihapan pek pada mentang ngihapan pek pada naga menta kalawe ke fi kebokong sana kalau ngide man wanra iki kampan roy di man wanra employment generation institute ke fi menta pi ai ni ki ni pai ba thit hir gila la kila ba kamai ka ji kon ti yo kam yo jam lo thit hir long ke kim dan kam de bana ai ma fi ke next satri ke ni ke blanket he ke ni kata you don't need that ai ke yo long forever ke wanra ke employment avenue wanra ke ni kita kan lokasi motor ke ai dia ko sana te sakawai ru ngas ko apa nong ki school ru ba government ru gade ban penbon ki school ke kam tam e kum bo ong ngai fi ke kum ni school yum ta ki beduk kum ke pain mon mde ban don ko wai pain mon kadi ban don chama mo korwat gade ban don pain mon sia milia gade ban don pain mon chboy ban don pain mon te kadi ban don ru ki ni school ba hospital ru gade ban don keleng ba Tika num don ke pressure ke sir ke. Kata kalau solve ya ka road traffic congestion. Deh baru khoi tang hakoi ke area te. Mundan jika ite nak ta kada ko. Dia baru khoi la concentrate tang tu tension jeno fi. Kadon tang ka rung je kami kamdan. Kalau kum tu ka sirip penab do 3. Rung tu ban mi mlok syu. Nami ri mi diki jinjari. Pai kum ni solok operasilang se. Solok operasilang. Pai kan ni ke jing seni. Beli sorgar kamu asal mana? Kala ba? Kadon te ga video joka. Kadon te kala te mansim nong tu sebab just adin kan. Dia minta apa jenjar hap kelon sekali minta kali halu bah taruh yang saak tu. Hap menin ni suka blok kali kelak tu truk dulu yang tai hal lain. Kata ke bae pondok lu ki. Dah, thank you. Semua ni le kubli semua ai pi pila shimi gini ke kabu ban yo ban ya keren banget. Barang kami nanti bagi ni kijing keren kijong ngam dia jangan keren ban job election. I don't want that. Aku bagi beliau kin sim ni kijing keren jonga but
Tik it bat perkhat ba wai boleh kenang ba kini ki jingkran jonga atau ki dei ki sembo ane kim dei